Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Menteri Sarkar jangan ni kejala Meghalaya ubakmi ikatnat ki kampo ieng ubak la kamen ramboy. Haka jikran bat ka Batisi TV, haka khatpra tarek mataw bnai leber arhajar arpau. Ulai tu baka Sarkar kala persang banyo lom jingkhen ya ki nong jungok kai perthai ki bawan na shabari ki bawan chakani kejala Meghalaya khnang ba onla bansemi kila jingada na khnyang jingpang COVID-19. Shusho kom ke jingele banyada persa yau niu jingpang ka Sarkar jala kala ptha ru ya baro ki jakan jungok kai perthai ban khang no shwa hadu ka lai phoi tereng mentaw bnai leber arhajar arpau. Pi hakadisha ka Sarkar India kala khang ban isu ya ki visa ya ki breu ban wan shipo ori kham tam na tu ki ri ki balam affected kata ka step number 1 ka ba arpat kalong ba ya ki ba lawan ru ka Sarkar kala le ban screening hapo ki airport hapo ki jaka ki kat ki baki wan ta nimla ban len ha ki ni ki sngi ki don bon ki breu ki ba nabari kiwan shapo kastit ke jongi te kat kum karu kami kino ki breu ba wan nabar kide ban register yelade ban petip hakanya res police station balane ki hotel kide ban petip ta ki jingwan jongi turis kalong ba ngisung thu ba kilabna nakaleng keperthai ba kamakhalia kadai ka we na kiri gijaka jong kai perthai ki ba itnat hapo kan negara India ka jongi den tak daw ba kiwan ka jingwan jong ki hangne kim kamde ba ki don da kan no ka jing thumu andre rek pa ka kamram ngo jongi kum ka Sarkar tementa ngilai i ba ka jing sapryang ka ne ka jingpang keleng ta ngi deban kumno banyada ta menem step u chief minister ulalum ya ka meeting ba pan activate hajaladep activate hi hande ban review ya ki district baro hapo ka state ke jangi ba ke ki balale bat ke ba kinle bat ke nagliang Sarkar jangi ginle bat ke issue ka ba mi kalong ba kata wa pi ang bakibon kini kipriu banabar kiwan ta ngina kalyang naki pulit kalaya jingtip ya ka jing wan jongki ngamla bat ong baro ka data kam don bat nga yamenta dan dai naki pulit kilaya jingtip ta ngila persam ban trace ba hang no kile nang no kiwan bat ke ka pas ka travel history jongki hakini ke shibnai arbnai but kawe na ki lat kalong ba menin kalami ka notification na ka Sarkar ba ka advice ba ya ki tourist spot place of interest kalong ban khamshwa shipor kane kanlong ka ditren menta ka issue menta kalong pat ya ki di balawan ki basa hasulong kumno inle ta khnang ba nginom la ban shu pushback ya ki breu ki balawan ha ka ba namar ba ka document kalang ka valid document kidon re ba kum ngene jingji apa kum ki breu ban yada ka jing yada kalong umdai tang yaki yangiru khnang ba taden ta ka daw nakal yang ka Sarkar ka persang ban wat jingtip ban yo jingtip khnang ba ladon kum nu ki jai case kilang ba khnang ba ngi la ban le ya bun kam kenang ba ladrei ba ki haban quarantine ru habiban le hapo kasti kajongi te kata ka de ka ba ka step te kanne ka de ka continuous measure ka ba ngi haban le te ka katahi ka ba ngina ka Sarkar ngile bat ka bangin hable spek ya kata ka ek banjia ngi im ha ka
ka civilized society bat ngimla hi ban syuang ba unun ba wan nabar udai u career jong kaneka virus handrai kumno ngin prevent kana kajing persyam ban yada kalong kaban yam toy but ways ya unong wan ru laje badan fum kita kamot ba yo ban ka treatment immediately handrai yangi ru lakadon kamot nginam sapriang den takada kalong ba ngina kadang sarkar ngila yo ya kicing tip but ngin activate ya ki tim jangi ki response team jangi kum no ban le te ka medical ka health department kan le ikbaran ka ngi discourage ya ka jingwan jangki manabar hakum kini por but ngin persyam ba kandang ke kenja ban monitor haki jaka baki kiwan bangin tes kumno ki kini bawan kilong kumno